Ubak John Anthony Lingdo udukhat barim ke yeng dorbar thau an ke jela ula ong ba ke jingkerman jung uban job ya ke election jet nong mikmat ka yeng dorbar thau an ke jela Meghalaya na North Shillong constituency da ka tiket Congress kedai namar ke jingat ke Sarkar Meghalaya Democratic Alliance bamenta balam khmat da ke National People's Party ha ke jersey bamsap ke bashirkhai habakran kilat pathai khubor hadien ke jing penyaso eladi ka Congress ha ke no phai sngi jong ke nyo tarik urisa arja arpuar uni urang ba ubala I no dangshan ya ke BJP ula ong baki pat ba hak jela ki kwa no ek election nomor kim la sa su ban priang ya ke Sarkar MDA bat ki update satang ya ke election da ka bakdo ya ke bontli ki kam ki badan ha ki jing no bamsap kham tam ka jing thmuwan ra casino uba JA lingdo ubalong ukur tong BJP hak election MLA arjar khat pra bat sa ram da khndiat vote ula ong bakani ke Sarkar kadai bandej no kumju ki party ki bala thaulang ya ka ni ke Sarkar ula ong baka jingwan jung u ka long ringkat ki pat ba nong kersan jung u hi ki ba kersan u hak election ka baladap habakan tho ek jingya khon election banwan persa ek kertong bakan thop yo ba Edelbert nong romu MLA bamenta ka North Shillong ki officer Sarkar ki bala song that na ka kam ula ong baka jing khalam ka jing tap tunum yeng dorbar kala dei lupa kamat ka baki pat ba kim klat yaka kumju ka jing brat e yaki dawai kala pen bitar yaki pat ba jing kerman kalong nakada baka MDA government kalangat ha ke jersey jong ka corruption selai I bro iskata kibre mentakim kibabon kipat ba jong ka jela Meghalaya kemla asyuk ban pedang ya kani ka Sarkar MDA kida akiap satang election bakan wanno kata kalong clear baik debat ki corruption platip hi lada fiong ka illegal movement of coal ma katu baru latip blood hero nangta ki corruption kibabon lada fipe ya kani ka ISBT kaba maria dia maria play maria donno kilikit nang ta fipe igi jingking i bah pong umrai kaba maria dep sna la pelot de katno spak klor ha kitu bro bar katuk lanong ke shame on the part of the government ki kamla ban screen ya ki kontraktor ya nobody ban ajeng tei bar ki ba kumno ki kontraktor ki beri ban trei kakam kita kini ki bon ba mentali kawan sakani ka kaba ki kata ka kasino ya kaba la persyak de pa la persyak de ki sembalang la persyak de ki nong ilam niam bara tat baik kadang thak Sarkar bangla pensenge ndai kan baik license pala ada issue ya gitu license ko ki khat yang ba temporary license what is that temporary license what is meant for temporary license tikini ki bro kidak sin ki pau bakani ke Sarkar kam salia yo pai ba bon ki ba pau menta ki ba long anti people te nat kada ka pelong yanga ya ka Bangladesh la kata ka Sarkar ku menti la khatsan sinam ngai iba the only party ban take up ikini issues kadi ka Congress party. So that's why ngong bangade ban join kini party ban stand dan kini party ban fight against this corruption so this government has to go. Government means all the party who are in this government. Kini kibawan senran yang mentakas ngi kidei kibadan hasenda jonga ke BJP election last election. Kini kibatri sitam bar khasi bar kini kiperlok kibadena kini ki area yung kinon tribal kini kijuk kibri bekerja nga kini menta ki babon ki wan khai batna di kajing yakun election menta kalong ki don ki hak Sarkar ki balasang thai ki don ki hak Sarkar ki ba retired no baki kwa ban yakun kini election tengah syong tanggum ne lari pipai kini election ka sini election ka barang very interesting yakun narsilak ka baningkong kalong kajing kalam dang katai kadua mengtai pok assembly building katuk ladi suak election kadai ladi suak issue kabagi pai ba kirim la ban klet yaka ladi fipet pat yaka health department to be frank ngan free and frank bai health department ro what the health department has done ngan kan saifi katuk kajing bread ai yaki dawai kibala kot yaka baliti period hapan su bread no kadai katuk kabakala pelong pai ba ban bitar ngasiatu tu ifi kipai bam ta ki abitang election kenma takda ban ikun election ban kini kibri explain come to officer kipai ba igla debra lupa namar bakam de gabasok ye kibala song thai na ka kam Sarkar bakin rung hangni but plus with all this kini ki charges ki bami na kawai ka por sakoi por hakani ka Sarkar means including NPP UDP BJP ladon dot hangni nat kada kipai ba ki update menta kasien don kam banwara ya ke jingkala ha ke jalan Meghalaya lada ki kwa bani ya ke state bakan rai